Haswa ban IT shikinong di madan ki baha khandai lat ya ki dukan ki baladep ban shna da ka municipal ki badan ha parking lot jong ka Shillong Municipal Board ka municipal kan sa IT shikinong di madan da ka basule da ka khalai nusip khnang ban lait na ka nu ka jinga huri hura ni ka jinga kini hapdeng ki paranong di madan badru ban lait na ka jingsha keno le Shiliang ka Shillong Municipal Board kan shuai da ka bale khalai nusip Hey paralok, sngap, mayatu khana, shafang kecikim jonga, nadu kopor badangka, hadukat kini kisi kibamenta. Andang dunia ka eka bable uai.